nagaseng HSPDP. Kidon Shipongut ki Kyrteng na kiseng san perthai paper ki lab balalet Jingthep Kyrteng na Bhoi district mentakasngi. Ki Kyrteng ki balalet thep Kyrteng mentakasngi ki kenthop saungut ki Kyrteng na kaseng UDP bakenthop UMLA kenong po uba Miral Bonds aim uba bayalang makdo na mauhati uba badhok nongmali na jirang bad uba sunshine makri na umsning. Laingot ki Kyrteng na ka BJP ki kenthop yai Dr. Everest Marshing na mauhati ba durut Majau na umsning ba Shanbor Ramde na umroy kiwei kibala thep Kyrteng ki kenthop ikong Evelyn Carbani na kaseng HSPDP na mauhati ba Osba Drenja ukatong Shimet na mauhati bat uba bayatelang lapang na kaseng PDF na umroy. Ayla menunggu having already and Sulai. Kipai ba ye ku e jing ro ye e jing kno handrai blahi wayu o eu the ku jing kho ha jing lalu ti yonga hadok kini kisngi man ko dap jing kho ta kipai ba ide yogi kipai ba ye to bha ke wanga u lai chru nimta ka ilang ka sala